KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ki nong yalam jong ka KSU Maukarwat Circle bat Ranikor Circle hagasngi palai jong ka arfun rew tarik bunai jemang arjar arfuar kilahiar jurip ya ka office trekam jong ka PHE Maukarwat Division hadien bakani ka office lah nyu bunai kenti kam don setia yau engineer upapura nado bala penkerre akam yau engineer ubarim kani ka jingbom don jong officer bapura hapok kani ka tanat trekam kalapun susar hado kata-kata ya ki ba jong Southwest Khasi Hills District kad hado baki kam kila deko bat sa tenglut nadong shadong hakabaya dei bat kani ka seng kala aipor ya ka sarkar tang artayo bantung yau engineer ubapura nrai lam kamta ka seng kambansi ban shim daga weipat ka senjam ka bakam teng seng KSU Maukarwat Circle ni wan hang ni da kijing sokhia hadin ba ngila yo tip ba adu mentam persendon pro engineer bapura berpej ben charge ka ni ka department hang ni PHE te kum ka seng hi ngi pen pau kijing sokhia namar lor kijing urjing nam jong ki babun ya kijing thoko kar kom rekam namar ni tip hi ngi suktu hi ba klemdon u ta u khli du jong ka ni ka department babun hi ki kam kit ko ti kawai ke bentangi nak kaliang jungi kum kadong kathan hi hakne pok Maukarwat ngila bodong ni sarong bang yo no mikmat bolong minister bo in charge ke PHE ti henre kawai pat kaliang isu jak burom bam talah du nru benai nyu benai sumnala manwan ra yo engineer hang ne pok ke department ko mau in charge ti yo lese kadon ka e helendet ni sibuk ka jengkeli balai bo tau minister simkhia ya kene ka bentah bahkan wanra ke jing nak mentaki bubun balang kamtam ki bedekam hakane po department hang ni te kum kaseng ni bu ka jing keli lano ni minister unwan bu no engineer ban kwa ru bangin yoi ba ki kam ki jam hang ni ki long ki bej nanti ke jing don ju engineer bapura suran Ranikor Circle ru kunju adin ba babun ki kontraktor baterai kam haki department po jong kani ka division Maukarwat po PHE kaba ki pajba mentale kiba kidang ya chakmat kini ki kam kani ka Jal Jivan Mission kani ka JJM kaba giong ban penpoi hakiman Triuyeng hakiman Kisnong te hadin pat kajing transparno yau engineer nang ni na po division nadu November balami nang ni hadu menta kemsem la la banwan ra pat dawai pat engineer ti kani pat kala bu pat kala deko sibun karkom trekam jong kani ka division bat kala bu chung ero sibun ye kiba imja lengba kani ka kam kontrak lembar ka kam kontrak hi kadi ka kam bela ban imja ti ke keba hadin banang liang jungi mila sokhia adu ke jing ut bun na kaliang jong ke area Ranikor ka area Maukarwat ru ti hadin ke jing urjung ke ba tadau ngi sawan ndre kani ka bala slem ha ka ba ki ba ki la juong ngi ka seng yarap lem ban penyo iki engineer ban hang ni ban one of the way engineer kanang ba ken suk ki we ki kam pa kan ya chakmat karkom trekam jong ka JJM kani ka Jal Jivan Mission ka ba ka thong ka sarkar manta ndre hadin bala transfer ni ngili ba kilabu in charge you SDO jong ka subdivision Maukarwat hang ni kilabu yu kam dei ka basuk ye uru kam baun pej ya bat ka kam engineer bat ka SDO po ka subdivision nalor kata ka khia ka kam dei ka basuk namar menta ka don ya kani ka Jal Jivan Mission namta ban poi umaman ki snong tengili kani kalabu jing ko bun ki kam ki baladep nadu nin snem baladep hadu menta ki pajba kim sem padio ya ka bainong tikani kalau pendukuk sibun takadaw na kaliang jing kaseng hadin bangi lawan ang niro ngili ba kamdei boong tang kajing duna engineer ka technical ro hapo technical branch ngili ba manakani msemdan ban pej hapo ka technical branch ro ladon ba suerap no dakiwe ki ba dai ki mesrur ban pej ka technical branch ro tikani ro kalau pendukuk hadin bat ngilawan menta banwan jurip bat ngilak kli ban bertau ni pejba gi ba train ni po office kila ong ba la pha na po mo plang kidang suan join arngut ki ji
ban pej lem ya ka technical branch ang ni te kalong bosnat ba la don hapo technical branch la biang ka basa sa engineer tingi kentu yo MLA tongkaran ikor ba un pen pej lem ya kane ban pressure lem ya kane ban penyo de we engineer bat yo kantame minister jungi badai na po kane district na po mukorwat ba unde ban simkhia kane umde e ba pinda banda jit sha than ye kum yaki engineer ba ngide ban yo yaki engineer ban train nam taki pejba umde e ban pensobha nam taki bru jungi politician idon kam yaki engineer ngimde ban perlong so pedung than yaki officer te nakaliang jungi iso ban kentu ya kata kum unong mikmat umde than ban sengap ya ki leader jong ladi tang bakla mulumla leader we arngut tang boong leader jongka parti ensu sengap no ya kata ka kum unong elam unong sensar ndei ban sengap thani kum kita ndrei udi ban sim ya karai rang ba haladi udi ban pej ba udi ngi mar ka bu jenge ba khadu i ka bu jenge baro ki pej ba kam dei ban bu jenge tangi ki bre jong ki parti te na kalian jong seng iso ban kuntu lak no hapo arteo de ban penyo no yu engineer kani te ladam penyo te kam don jengmot kabha ye ka office engineer ng khang talano ladam yo te kabha yu minister rapor te yo lak no deban ngini i engineer ban shong no akani office namar la thli lab mentala palat nyu bnai te kata yin liang